Halor ke kendon ke badang shupin mi thamai da ke sarkar Meghalaya Democratic Alliance ha ke bedai bat ki kendon ban yo jingbet ban ti do yong ha ke ne ke kenti santli ke seng bhalang ke jela kilami perthai ban persha ya ke ne ke kendon jong ke sarkar ki bela yang ru halor ke nongrem ban pen im ye ki trai muluk jong ke jela ke sarkar kala thau ya ke ne ke kendon tang na ke benta ki he spa bat ki badan jaka palat spa hektar keno kini ke santli ke seng Hapo ka jing lam khamat jong ka seng New Trap Youth Council ha ka jing kendu bat kinong pathai ku bor ha khat new tarik menta unai wing arajar arpoar ha shillong press club u president ba general secretary jong ka HYC u ba Robert June Kharjarin ba u ba Roy Kupar Sunram ringkat u president jong ka HANM u ba Lamprang Kharbani kilapen paw ya ka jing persya jur halor ka kendon ke balapen mi da ka sarkar batang kitu ki badon ke jaka ka bapalat ya ka sispa hektar saneng kila banyo ikijing bet lani ka license banti ya udoyong lani kataka kendon ke balatep kum ka standard operating procedure ke balapen mi hakasan tarik ubanai leber jong ka snem arhajar arpawar Kajing persa jong kini kisan seng kalong namar kani ka kendon kalong kum ka tarajur ka bano siliang ha ka batang ki hespa kinyo bantrai kat ba ki badon jaka tang khendiat kidu kamno bat kani kan kta ya ka yo ka kam yo jam jong ki trai muluk bat kan jur kajing pentrai kam benami ha ka ba ki breu ki bana barjalla kentrai ha ka kerteng jong ki katto ka ni ki riu raha spa shimen kumta halo kani kajing persa jongki kini kesan seng kila pharu da kajing tho sho menteri rangba bat usembut menteri rangba kajala banweng no ya kani ka kendon but kidon artli ki mat ya ki ba nakalem jongi ki santli ki sen ni sngo ba kidei ki ba kata du kata ya ka ri ba ka jemru bat kumju ru ya ki nong chong snong jong ka bri no bat ka jalam khilahi barokoi habang ni pensiong nong rim ya kan ni ka SOP ke bagi dan ni nomla ban len ba ni haban ong ba kan ni ke SOP ke dei ka bola sna da ki ta ki high level na banta ki high level bat jong ki high level boleh ngong phi ba kan ni ke SOP ke dei by for and off the high level namar ba ha ka wei ni ki kendon ke bagi bu ha kan ni ke SOP ki ong ba ban apply ya kan ni ke mining prospecting license ban yo ya kata ka jingti doyong ki beru ki ba apply ki habandan ke jaka ka ba omdona ya ka sispa hektar ti sispa hektar ngila de busung thu kala de ka jaka ka ba he ka bayar but kani kala bu jinge ya shibun ba ki beru ki bala imja na kani ka kam ti doyong na ka por sa por dan ki beru ki ba kuat ban apply ki license ki don ka khendau hendrai namar ba ki don ya kan ka khendau ko ba poi hadu sispa hektar ka penlong ki banumla su ban apply ya kan ka prospecting license ti pisu tho monu bala bandan khendau hadu sispa hektar kemut tang katu ka ningut ha ka jalan le bro koi ka bomut ba kan ka SOP ka din nanta ki high level lasna da ki high level na menta jong high level bat kuma kalong ya kan SOP menta la kam try tang da ki high level ki kani ka SOP menta ni kondu ka ga jingta ni kondu kolong ba ka pendu no ya kitu ki breu ki bala imja na kani ka kam du do yong pros ka wanra menta ya ka disparity dan ya jing appear ya ka yo kot ka ba kalong ba kani ka SOP ka ilat no satang ye ki he spa but ki company he pan ban wan le ya kene business do yong haka jala ka jongi ya ka bangi la ya le ya kene kam la sen lemba de ki brew ki jongi but khadu kalong ba kan wan ra ya ta ka jing ye pher haka jing yo benta ya ka spa ko haki liang baro but ka ba khamsu lungo kalong ba haba ka jala ka jongi ka wan ra ya kene ka SOP Kim Semlobut ia ka rule lani ya ta ka mineral concession rule 1960 jongga sarkar kami hakani ka 1960 rule jongga sarkar kami ki ong ba ban apply ya ka license om dei ban duna tang 100 hektar
Kamut 1 hektar hajrong ni haban yo habdon ke jaka bat salak ban apply ya ka prospecting lesson. Hari ke jala me khlia ke jongi pat nakata ka 1 hektar ka pen kius don chaka 4 hektar. Tila dangi pet ya ki jinglong ke jingman jong ki rilum ha kasi jante hil ni ha gor hil. Nginom la hiru bandan kumi kene je kendo 4 hektar no boleh hapadeng la don kawa la don kilum la don karyat la don ke nomor kani ka SOP jong ka mekhlia kumba kalong menta kalong kami hak hiru ya ka topur kopi lani ya ka jinglong jingman jong kilum kiwa haka jala mekhlia tina takdau na kaleng jongi il aida ka jing thok ka basai metasni badi pendu no ya kani ka SOP jong high level but lada ka central government ka syak bandon tang 1 hektar ka jaka ti beli pat ngi mengi ni haban ra adu 4 hektar kata kadi ke ban kom amat ke baar ke bang ni smokia na kaleng jongi ya ke bang la ha ban bek kelong ba kat kum kene ke SOP la syak ya unu breu ula bandi bekhar ula bandi company ni manu ban suete tang ke agreement bat kita try jaka bat saya cakmat ya ka ta ka jing apply license kabomut bau de kharmta ula benete agreement bat unu badai tribal badan kendo bat ula la yo ban yo ya kita ka prospecting license dan ka mining license kabomut bangin ngin allow menta ya ki non tribal ban step in haka cool business ya ke babaro si kata kim semlai olat nama boleh kadon ka protection jong ka lam ak ke jongi tinri katkum kene ka rule menta ka ong ba la sha no ban sute agreement kabomut ke ke bajia kabomut kolong ba nang kong du kino tribal kin sayo alat ya kaban ya kini lang ya kan kam but ka baar pat kolong la long bangi legalize no directly ya ka benemi haka cool trade boleh ka benemi kenong sha ban ya le business tribal ban non tribal ka prohibit re mental lengba kan ne kamu indirectly pingi legalize ya ka benemi ya te komut kan ni ka sarkar menta nolor bakawan ra ya ka high level policy kayele aru ban ra sai ki khar ban step in haka business but ka legalize what ya ka benemi transaction ya ka ba ki an ha jalan makhlia kila khang persya ya kane kam tina khliang jong ni ki samtil ki sen kumong ong ka HYC ke HNM ka COP ka EGNC GSM ni la dawa na sorka badi ban wen ye tu agreement but ngidi ban sya tang ye ki tribal bekinete agreement para tribal kata ka di ban kong but ka baar kolong de wen no yang tu ka 4 hektar la da ka central government ka sya tang 1 hektar ke jaka ban apply ya prospecting license te beli pat ni mengi haban wanra ya tadi 4 hektar no beli kumbong ong phi ka jinglong jingman jo ka khando rung im dan hiru ban nolor kata pat kan wanra tang ya ka jingyo spa kan katu ka ningot ki he spa bat jong ki riushmet